Kublai pi barok ni penyang subhai pi cekatup kubor mentaka janmiet shwan pai shi kubor ki berbenyak ini pechwai kimat berkongsan. Li perda Menteri Rang Bakdu Kari Narendra Modi ya ke All India Institute of Medical Sciences Bilaspur, Himachal Pradesh. Le Shastra Puja Menteri dari Rajnath Singh ha Oli Military Station ha Uttarakhand ha kesngi rakhe ya ke Vijayadashmi. La rakhe ya ke Vijayadashmi ha keleng kari ai kublai ke Presiden Vice President bat Menteri Rang Bakdu Kari ya ki parari. Bala penkut ya ke jinglek Kemen Durga Puja Meghalaya da ke jinglek pengam ya ke Belai Tau ke Belai Durga. Ki khubor ki berbenyak. Menteri Rang Bakdu Kari Narendra Modi ne kesngi ula play perda ya ke All India Institute of Medical Sciences lan AIMS bala Trai Kampura ha Bilaspur ha Himachal Pradesh. Laseng ke AIMS support ke skim jong ke soka pedeng ke Perdana Menteri Swasthya Suraksha Yojana. Aba ai jing tran ha ke ne kesngi Modi ula ong ba ke jing play pat ba ya ki kampen roi menta kesngi ke bedai kesngi rakhe ya ke tamasa Vijayadashmi arjar arpuar kan yele shitom ban penyo ya ke jing yo ijngai ya ke India ke bala roi lapar. Ula ong ke Bilaspur ke layo artli ki jing ai sngoba kata ke puli puthi ba ke kot ke khia. Latei ke AIMS Bilaspur ha ka jinglot ke balakot syaka shi hajar sauspa nyop huai kelur tingka ke bedon kha pratali kita nak speciality bat kha nyotli kita nak super speciality kha pratali ki jaka puj bat nyospa sanpau tali ki jingthia lembat nrupsau tali ki jingthia ICU. भारत मेडिकल टूरिज्म को लेकर दुनिया का एक बहुत बड़ा आकर्षण केंद्र बन रहा है। जब देश और दुनिया के लोग हिंदुस्तान में मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए आना चाहेंगे तो यहाँ का प्राकृतिक सौंदर्य इतना बढ़िया है कि वे यहाँ आएंगे। एक प्रकार के उनके लिए आरोग्य का लाभ भी होगा और पर्यटन का भी लाभ होने वाला है। Menteri Ketnat Yadari Rajnath Singh ne kesngi ula banjur baki India ka yeng ha ka nongrim ba ka perthei ka dei ka wei ka long yeng long sem hendai ula airu ya ka jubab ka beting e la da don ki nong wei ki ba pej ban muts niu ya kari. Rajnath ula ong ya ka ni haba ya le kemen ya ka tamasa Vijayadashmi ba ula le ru ya ka Shastra Puja ringkat bat ksipai ha Oli Military Station ha Chamoli Uttarakhand. Ula ong ba ka perthei ka priang ya ka jingkiu ke India ha ka ba ka long ka wei na ki bashim ya ka rai ha barok ki mat bakta ya ka perthei. Rajnath Singh ula ong la pediang ya ke India da ka burom ha ka perthei. Menteri ula pediang ba ka ri barok ka wei ka don ya ka jing sngo sarong bat ka jingej ya ka jingla ksipai bat ka jingno senyang jongki ha ka banyada ya ka ri. यह पर्व ऐसा पर्व है जिस दिन शस्त्रों की पूजा होती है। दुनिया के किसी देश में शस्त्रों की पूजा नहीं होती, लेकिन भारत दुनिया का अकेला देश है जहां शास्त्रों की भी पूजा होती है और शस्त्रों की भी पूजा होती है। यह देश आपको भारत की जो सर्वोच्च विधियां हैं उनमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण विधि यदि किसी को मानता है तो हमारे भारत की सेना के जवानों को मानता है। La rakhe ya ka tamasa Vijayadashmi lania dushera akri mentag sngi la rakhe ya kani ka tamasa ban kan mawi ka jingjob ublai ram ya uravana ka ba penpawi ka jingjob ka ba baha ya ka besniu kani ka sngi ka penparu ya ka jing penkut ya ka Navratri bat Durga Puja ka Presiden ka Draupadi Murmu bat Vice President ujak Deep Dhankar kila ai khublai ya ki breu ha ka ri ha kani ka sngi ha ka kerwo ka Murmu kala ong bala rakhe ka tamasa Vijayadashmi ha ka ri kum ka dak ka jingjob ka baha ya ka besniu
kajing shisha halo kajing bom shisha kajing yap halo kajing bom yap kat bau vice president ha kerwa ula ong kadu shera om tangga ba kepenpau ya kajing job ka bahai ke besniu henrei kanang penklan ya kajing nget kibriu ya kajing long hok Menteri Rang Badu Kariu Narendra Modi ru ula ai khuble ya baro ki parari hakane ka sngi rakhe ya ka Vijayadashmi. La penkut no ya ka jingle niam Durga Puja ha Meghalaya mentak sngi da ka jing pengam ya ki blei thau ka blei Durga hawa umkhra bat hakiwei pat kiwa akal leng gejala ha ka sngi rakhe ya ka Mahadashmi. La pelong shibun ki program halo ki riti ki dostor ha keleng ki jaka ha gejala da ki Durga Puja Committee na lo ka jing penbet ki board district ha ka bayadai bat ka jing shingan ki pai runget na keleng ki nong ba ki la lech sha ka jaka pengam ya ki blei thau ha pulo aba keren ba ki nong pathai khubor president ka Central Puja Committee unaba Bhattacharjee ula ong ba ka Durga Puja ka penpau ya ka jing job ka bahaya ka besniu ban be no ya ka jing dum da ka jing shai ai ba ki jing kerkhu ka blei Durga kan long bat ki brio baro hakajala hagajo kapor hajwai ki runget naka sarbajanin kilami pat ba bani shimbenta ya kajing pengam ka blei thau halenter ka wa mentedu ki blei thau na shift mandir complex lara yaki ha kajing ya lenti bakhado hado hasuntuk siar So all the places have either full immersion or it's dip and lift. Immediately after dumping, you can see that barricade. The idols are not allowed to go. And as you know, idols are mostly made of mud, art. We are not allowing artificial dyes. On top of that, within 24 hours, all these items will be removed and the Shillong Municipal Board will be taking it to the market. Menteri Ketenat Soil and Water Conservation uba Hamlet Sandoling ula thong yomau nongrem na kabenta ka jing tei ka lumo ba Government Lower Primary School ba ka jing pelait pat ba ya ki scheme repair po Ketenat Soil and Water Conservation ling ba ka video conferencing bala pentrai kam ha ka snong lumo ba opa Shillong ha ka program bala pelong da ka dorba snong lumo ba abakran ha ka ni ka sngi uba Hamlet ula kentho ba kum unong shong snong ka dei ka kamram jong u ban a ya ki jing don kam ki ba bahatam na ka benta ka roi ka par jong ka snong ka thau ulapan paru ya ka jing kemen ya ka jing tei bathamai ya ka skul ka bala treikam ha ka jing long ba sangsot baro shikata Menteri ulapan paru ya ka jing kemen ban pelait pat ba ki jing tei repair balapan treikam da Ketenat Soil and Water Conservation Menteri ula IT ru ya ki computer shaka lomau ba Government Lower Primary School Hakapor Soil kapen kendet at kapen lengo yang ha si buat tu pergi ke ya ke PNC dalam tak kena meliam melonji tu jangan bang semua dah nak buat kan jika ni ke report bang asli kan penhun ni pergi pada jong kami untuk si bang tip pen Emily let you work something kan sepoi ke por kan sapelat kan pegrek ke dalam dia kena berkait sam sepoi bang baru kait tapi ni dikam dari ke perform juga work something ha ka Lumpung National Games ka balai phunreu ka services ka layai beteng ban yo e ka takma da lai prapu unreu tali ki takma bakan thop ya lai khundai tali ki takma ksiar apsau tali ki takma rupa bat apulai tali ki takma renong balabut da ka Haryana ha ka ba ka layo nrup san tali ki takma bakan thop ya apsau tali ki takma ksiar apu tali ki takma rupa bat ka kandai tali ki takma renong ka Maharashtra ka lawan balai da ka jingyo khoria arpau tali ki takma ksiar khat nyau tali kita kemarupa bat lapsan tali kita kemarenong ka Uttar Pradesh ka lawan basau da ka jingyo khur ya khat pratali kita kemaksiar khat lai tali kita kemarupa bat khandai tali kita kemarenong kanong mare ke India ka Jyoti Yaraji ka lathau ya ka record bathamai ha ka shispa meter hurdles jong ki kanthei ha ka ba ka long ka kanthei ban ningkong ke India ban la ban mare ha po khat lai second ban yo khur ya ka tak kemaksiar nen gesngi la pelong ya ka National Games ajar apuar hakin reutuli ki nong ba Gujarat ya ka ba on sepenkut aka khat ar tarik mentau benai mentapan inyepet ya ka jinglong jaman ka sumeneng Shillong ka jing shet ka long apsau point nyo degree Celsius bat ka jing khat ka long khat degree Celsius ka jing ngam gau hau ka long nyo phun shi spa men step ba prapu an shi spa jan miet ka la bandon ka jing hap slap ba malu mala ki kat tu kat ni ki jaka Sa sisian pat ngi penkan mawi pi be kan ga khubor jingi phila ban pe live ka YouTube channel jong ka di the news Shillong
Syaban poi syek bekut jong tup kebon ni pek bangsa Asian ni kini kimat bekongsan. Liperda umin tirang badu kariu Narendra Modi ke All India Institute of Medical Sciences Bilaspur Himachal Pradesh. Le Shastra Puja umin dari Rajnath Singh ha oli military station ha Uttarakhand ha KHASI rakhe ya ka Vijayadashmi. Melarake ya ka Vijayadashmi ha kelengkari ai kuble president u vice president umin tirang badu kari ya ki parari. Ban lapan kut ya ka jingle kemen Durga Puja Meghalaya da lapan ngam ya ki blai thau ka blai Durga. Te parlo ka tungila poi je bekut jong tup ko bo jing menta ka janmiet hadon de chemet pila shaik ski ha ko jog po ko blai shiboni pi baro.